ka New Trip Integrated Territorial Organization hito kalapha da ka open letter cha Menteri Rangba Kajala u Konrad ke sangma da ka baong ba ki pedeng ya kajing pensyai ha ka bayadai bat kajing bujli syuki ya ki Menteri Sarkar ban yo banta ki bami khmat ya ki than baper ka seng kal ongru ba kani kaju ka nong rim ka syuki u Chief Minister ru kamdai ban lai ha ka ba hadu prangut ki Menteri Sarkar ki balasya weng no ban ailat ya ki waipat kumta ka lakali ba Menteri Rangba udai ban ailat ya ki waipat ba kinsimti ya ka syuki menteri hakipor ke bedangsa la penken mauru ba ha usnam khat khandai spa pra ulit porno sangma ubalong ru ukpa jong Konrad ke sangma ulamunjur ban ya samlang ya ka syuki Chief Minister da sanpheu bat ulit bibi langdo kapapani ba kini armungut kibriu ki bakrau ka jala kilebu ya kanong kenti kiba wat ya kasyuki u Chief Minister ru ladai ban ya samlang ka hito kalong ba kumbalong menta u Chief Minister u leader of opposition u speaker bat u deputy speaker kidai ki karo bat kumta la don kamru ban ya samlang ya kathan khasi jantia hills banlong salansar dakababat ya kachuki Chief Minister la ongru ba don kibabun kibabiang kibala ban chimti nadu ki deputy Chief Minister usnyau bhalang dhar bat uba Preston Tensong hadu u Presiden ka UDP uba medba longdo shushu la ongru ba omdon tang uweiru ne ka weiru na ki Menteri Sarkar ki basya penhap syuki ki ba la sya keno ba kile ya kino ki kam ki babaklan ne ki kam bamsab kumta la kentu da ka bapenslur ya u Konrad ke sangma banbot ya ki dinjat balapen I da ulit porno esangma hakaba on pertu junom yu lada upelait no ya kachuki bat chimti da uba mikman na khasi jantia bat kan long ru maujam bakraw yu ha kajinglong kaba udon kum ubriu ha ka kam san perthai